Ka Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society, KNIKMS Jowai, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor pynïaid district, mynta ka sngi ka la rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 159 snem jong u khlawait ka Ri Lum Jaiñtia, u Woh Kiang Nangbah, da kaba pynlong ïa ka jingïakob Narration Drama Competition Freedom Fighter ha Lumpyrdi Ïongpiah Hall, Jowai. Ha kane ka sngi, u member ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Ma Saron Paswet, u la long kum u kongsan. Ha ka jingdon lang u Ma Jaitdaw Sumer, Chairman ka Drama Competition, u Ma Perlet Toi, President ka KNIKMS, u Ma Dayuki Sumer, Assistant Secretary ka KNIKMS, katba ïa ka drama la pynïaid da u Ma Barlin Moor Shylla, member KNIKMS Jowai. Ha kane ka drama, kiba la wan ban ïashim bynta baroh ki la don haduh san tylli ki kynhun, kiba kynthup ïa ka Lumpyrdi Ïongpiah, ka Chiliang Raid, ka Hampinjem, ka PYLM Production bad ka Lamler, kiba la pyni ïa ka drama jong ki hapoh 20 minit kawei ka kynhun. Bad ha kane ka jingïakob, ka kynhun na Ïongpiah Jowai ka la long ka nongjop ha kane ka Narration Drama Competition Freedom Fighter mynta u snem. Lyngba kane ka jingjop jong ka Lumpyrdi Ïongpiah, kan ïoh ban ïashim bynta lashai ka sngi, 30 tarik u Nohprah, ha ka jingleh burom ïa ka sngi ïap ba 159 u Kiang Nangbah, ha Kiang Nangbah Memorial Park, Madiah Kmai Blai, Syntu Ksiar, Jowai, ha ka por 1 baje nohphai sngi, ha kaba u Myntri ka Sorkar Jylla ba dei peit ïa ka Revenue, ka Disaster Management, ka Social Welfare Department, ka Excise, u Ma Kyrmen Shylla, un long u kongsan. Ka la khih nguh ka ïong ka loi, ka trei ka jam. Ka hok da lok, nga u tip la sa da lok, ïa kata ka hukum ïong ka sorkar. Hai tu poi, Kiang Nangbah. Ong da loi. Ong Kiang Nangbah da loi. Me wa kam man sang u jaitbru u leh sitam. U leh beiñ leh khoh. U kynjat ïa ki tiar ki tar ïong ka thai u kynjat. Ka khon swet ka rat li. Kan mo ini wa ong ini wa im sui. Ni kam ni kam. U Kiang Nangbah u jai ïong da loi. Da loi pat ha madan. Dam. Ong Tloi Tyngker, ine, ine, piang. Yi kwah. Ong Kiang Nangbah. Te klam te chrai u Kiang Nangbah. Ïoh suk ha Daloi. Wa chah chitom u pynhun jingwan jingkwah ïong ki sorkar. Ïoh sar tang mo biang ka ïarong ïong phi chimet. Lai ni kri bor ba ini ha ïong ki udo ki udo. Mi kam ni kam ni. Edang wan trong mi sa chimet. Kan mo chiteng ni rata ïong ni. Mynsiem iba kylluid, mynsiem iba sñiawsuk, mynsiem iba sñiawkmen. Ïoh em bynta lang chirup wa kati ka program kawa ka Kiang Nangbah Memorial Society, ka sien kawa chwa u dap Woh Kiang Nangbah Lawai Kri, chwa u dap 159 tylli ki snem. Hynrei ne ka sngi man ka sngi ka program kawa phuh kawa phi, u ïoh ka pynman da ka program kawa kamon. Da u pynïoh da ki drama, u kamon u leh, u pynïoh u pait u tip ïa kita ki freedom fighter ïong ka ri India hi baroh kawei, ïong ka ri Meghalaya, ïong ka ri Jaiñtia. Kam kat ba katkam ka program ka nga ïoh u ïoh luti ïa wa na baroh hi kini ki program ki u da pynman, ki u da khut da ka seng na ki por sha ki por, na ki snem sha ki snem. Wa ha u snem ka mut ong u president da man ko ka snem ko wa pher wa ka Meghalaya ïoh ko ïa ka Golden Jubilee, hynrei ïa ka ri India hi ïoh ka ïa ka Anniversary Jubilee, hynrei wa mynta u ïoh ti wa kam ha kini don hi ki snem u pynman kam kani ka kynja program. Ïoh ti wa na ki snem sha ki snem ka program da man ko, ko nang phuh nang phuh, nang phin nang phin, nang ïoh suk choh choh. Neibhah kani ka program pynman ko, nto pynman ko, u kat wa pynkynmaw lani ïa ka sngi ïap ïong u Woh Kiang Nangbah. Kane ka program pynman ko wat bun hi na pyrdi i hi ki khynnah i waheh pyrdi bun hi wa tip eh ki toh Woh Kiang Nangbah la wait ka ri. Woh Kiang Nangbah tip ki toh u nongïada ïa ka ri, ïoh ïa ka sngi laitluid. Hynrei ym tip kamon Woh Kiang Nangbah ïaleh pyrshah u wa ka sorkar pdeng ïoh ïa ka ri. Te lyngba kane ka program, kane ka drama, ka short play pynman ko ïa u pyntip shuh shuh ïa ki bym tip ïa ki ka story ïa wa kamon u Kiang Nangbah ïaleh pyrshah u ïoh ïa ka sngi laitluid. Te nga leh pynjrong de ïa i klam ïong nga. Neibhah wa program toh ko jrong, toh ko i klam pynjrong de ka sngi kam ka dak ko leh burom na ni ha ju i por kam ka dak ko kyntu kynpham ïa ki khon khynroo khyllood ïong ka ri hi waroh kawi, ka ri Jaiñtia ko pynïoh ki jar jar ka sap ka talent ïong ki ne ka sngi ha ni ka jar jar ka sap ka talent ïong ki lyngba kine ki judges ki dang ha khmat ïong nga. Te pynjrong de ïa i klam ïong nga wa ong wa kine ki nongshim bynta ha ni mynta ka sngi ha ni daw chim daw ïaleh ki na ki san group. Kamon ju ïa tip i jan na ki snem cha ki snem. Wa ha ka sngi lyngkhuh snem, ka sngi dap snem, ka sngi ïap dap snem ïong Woh Kiang Nangbah. Man ko ka sngi ka wa ju pynkynmaw i ju leh pynem burom hynrei ha u snem. Te man ko ka snem ka wa ïohsuk wa daw ïoh i sa mynstep ka sngi na kine ki san ngut daw ïoh ïoh ïa ki nongjop. Wa ngam ïoh jong mynta haduh ka kut kane ka program mynstep ka sngi daw ïoh u peit ïa kine ki nongjop. Ki wa kamon ki judges jied ki ïa kine ki nongjop. Neibhah ki judges dap stad ha ki ban ïa nga nongklam ngam tip ha. Kumai shong la. Haitai. Amalia kumai Blai Syntu Ksiar. Ko da tip i kani am Kiang Nangbah Memorial Park. Te ha u snem rap pher wa neibhah wa ka ri ïong i te dap 70 snem, 75 snem ïoh leit leit ka. Dem kata ka program wa ong ki Azadi Ki Amrit Mahotsav ka wa da pynlait da ka sorkar India. Ha ju i por ha u snem dap de 50 snem ka jylla ïong i. U Deputy Commissioner ïong ka West Jaintia Hills ha ka 3 tarik ïong u bnai da khur u ïa ka seng ïong i ïa u ïa pynem burom lang ïa jingdap 159 snem ka sngi ïa u Woh Kiang Nangbah. Chirup wa ka office ïong u Deputy Commissioner ka da kamte da ïoh ïa kane ka lad wa pynbun ïa ki program. Te kane toh ka sien wa nyngkong wa pynman ïa kane ka drama competition.